Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Manusnam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka NEET. Ki dhot ka Khasi Students Union JL Circle bat kinongelam ka KSU Central Body ha ka khanru tarik ujalio arjar punrio kila yobat yo wei uminder Bangladeshi yo belatip kerteng kum ujuni khan ula phat sha jayo pedang hadien balak thong yaki ha ka than lum survey yaki sawngot ki weipat ki minder Bangladeshi ki bala phat sha ki benta jonga than khandailan u organizing secretary ka KSU Sangkimi u samla Clean Star Shabong ha ka jiakaran bat ki lat pathai khubor u laithu bah ka jingtoken u minder Bangladeshi u lafla ba ma u bat ki weipat ki parlok jongu kila siu da ka pisa lai hajar tingka sha ki dalal ki badehi ki khasi ki baju penrong tu na khaput ka than dauki ban penpoi shanong ba shillong bat sha ki benta ba pher ka Meghalaya. Katkum ka jiathu jong organizing secretary ki don kumba saw hadu sangut ki minder Bangladeshi ki bala 1 hakathan lum sarbi ban lejwat kam bala Henry daka jinga jingtep jong gitkhot ka KSU Jaya Circle ki dkhot ka KSU Sangkimi ki la yobat tang yo wei ban la IT no se ki pulet ka lum dengjiri police station ban le katkum ki kindon jong ka an Nakaliang Khasi Students Union Managing Committee Klaya Jitip Lingba Kidkhot Jangka Jauh Circle Ba Kidan Ki Kharbangla Ki Ba Sausan Ngut Peran Ithan Lum Survey Ba Lawan Pankam Naki Ti Anda Kidkhot Jungi Klakli Ba Miasa Sei Ede Nongno Ti Kita Kidakhar Katukan Ni Kila Ong Ba Kidei Nabangla Mat Kilawan Ru Lingba Ka Jingkong Tu naki border kum na dauki bat on la jurip kita ki saungot naki la yo ban phat krat ti we naki la phat chi than yang ka jaw pedeng bat on la yo bat ki khot jungi ha jaw pedeng lawan yalam office ting andeng la kli yu tau barjala ba merung kumno shani sha ri India mula rung tu lingba ki border fences di donru bat ki spamet kita ki barjala kita ki kharbangla blarung lingba ki ta ki fences sha India di kabalingo menta ba kumno kinchu yo rung lailan kat pamon kini ki khar Bangladesh shani sha ri jungi khamtam ha ka jabri ka ri brim yo trap jungi kabalingo ba ka sarkar kumno kam simkhya yakini ki baro ni dawai ka LP ni ka ni ong ban pentri kam ya ka an MRSSE ka sarkar kali yu ka penwanra man ka an exekor kata ka CEA CEB akti snam blalet te ka jingbo jingkli nakalyang ka seng ka sarkar kalong ba ka don yu ka sarkar banle man khanglat igini ki nong bangla ki barjala di ba wan rung tu siteng miet siteng snya yimtip ka jing thumu yu jongki makin wan shanisha jala gi jongi mener ki suong ba ni wan pan kam wan pan jam wan wat kam wan wat jam ri bali habang di 9 kam mungkin wan hab rung shanisha jala jongi bikin wan rung ka jing mut ka basniu ne ka jing mut ka ba ki don ban tri hok ya ta kam ne nakaliang aseng dalilei nang ni khmat kanai perking kanai budin ya kanai kakam bat ladalap iki khabangla nang ni khmat kaseng kanle nakabating weru nakaliang aseng kaberngem bat kamaham gitu di dalal ki baju penrung tu ini kharbangla shani sa ka jela jungi
kumba la kali mana untuk kharbangla bau ong ini ba usiu lai hajar tingka sita ki dalal khasi ki ba lingba ka trok ki kit ki shani sha shilong on dala poi bde shini ki kit pat sada ko ka kali te yektu ki dalaru kaseng ka ong ipi ba lada pi le musliam ba pi pin wan ra ita ki nong penyak beriu ki nong tu ki ba wan tu wan kamtrai ka ri ka jungi kaseng ya pi kanum island but on the lap kan le ka padang kam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.